nga ban ai jingshlur. Siaw siaw hangta ba ngan pasiaw ki jingkhuslai ban Ka jingpule na kitab Genesis, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 10. Ha kito ki sngi, U Trai u la paw ha u Abraham hajan ki diengphthi u Mamre, katba u dang shong ha jingkhang ka ïing jaiñ jong u. Hamar ba dang shit bha ka sngi, u la miet ïa la ki khmat bad u la peit. Te ha khmih, lai ngut ki briew ki la ïeng ha khmat jong u. Haba u la ïohi ïa ki, u la mareh na ka jingkhang ïing jaiñ ban leit shaw ïa ki. Bad u la nguh ngon haduh khyndew, bad u la ong, Ko Trai jong nga, lada nga la ïoh ïa ka jingsbun ha khmat jong phi, wat ïaid lait seh na u shakri jong phi. Shah ba yn wanrah khyndiat ka um, bad to sait ïa la ki kjat. Nangta sa pynjah thait ïa lade ha trai une u dieng. Katba nga pat ngan leit shim shi symbam kpu, ba phin ïoh pynkdang ïa lade, nangta pat sa leit la ka lynti. Namar ba phi la wan sha u shakri jong phi. Kumta ki la ong, To leh kumba phi la ong. Kumta u Abraham u la leit pynkloi shapoh ïing jaiñ sha ka Sara bad u la ong, Pynkhreh kloi lai synthew u purew u bani, tylliat ïa u, nangta sa shet kpu. U Abraham pat u la leit bran bran sha ki jingri. U la shim uwei u khun masi u balkhai bad uba sngaid, bad u la ai ïa u ha u shakri uba la leh kloi ban pynkhreh ïa u. Te u la shim ïa ka doi bad ïa ka dud bad ïa uta u khun masi ba u la pynkhreh, bad u la buh ïa kita ha khmat jong ki. Bad u pat u la ïeng hajan jong ki ha trai uta u dieng katba ki dang ïa bam. Te ki la kylli ïa u, Haei ka Sara ka tnga jong phi? U la jubab, Ka don hapoh ïing jaiñ. Te U Trai u la ong, Da shisha ngan sa wan biang sha phi ha ka pyrem, bad ka Sara ka tnga jong phi kan sa ïoh u khun shynrang. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Kolose. Ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot ba 24 haduh ba 28. Ko para, mynta nga kmen ha ka jingshah shitom jong nga na ka bynta jong phi. Bad ha ka doh jong nga, nga pynbiang ïa kaba duna ha ka jingshah shitom u Khrist na ka bynta ka met jong u. Kata ka mut ka balang, ha kaba nga la kylla long u nongtrei jong ka katkum ka jingpynïaid U Blei ïa kaba la ai ha nga na ka bynta jong phi. Ba ngan ïalap pura ïa ka ktien U Blei, kata ka jingmaïa ïa kaba la buhrieh naduh ki juk bad ki pateng barim bajah. Hynrei ïa kaba la pynpaw mynta ha ki riewkhuid jong u. Ha ki U Blei u la mon ban pynpaw ba katno ka long kaba khraw hapdeng ki Jentil, kata ka spah bah jong ka burom jong kane ka jingmaïa, kaba long u khun ha phi keiñ, ka jingkyrmen jong ka burom. Dei ïa uba ngi ïalap da kaba sneng artat ïa man la u briew, bad da kaba hikai ïa man la u briew ha ka jingstad baroh, khnang ba ngin dup wanlam ïa man la u briew uba la janai ha u Khrist. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 10, ka dkhot 38 haduh 42. Ha kata ka por, u Jisu u la rung ha kawei ka shnong, bad kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Martha ka la pdiang sngewbha ïa u ha la ïing. bad ka la don ka para kaba kyrteng ka Maria, kaba la shong ha ki kjat U Trai bad kaba la shahshkor ïa ka jinghikai jong u. Ka Maria ka la lynga namar ba la bun kam eh ha kaba pynkhreh pynkhrum. Kumta ka la leit sha u bad ka la ong, Ko Trai, hato mem suidñiew ei ei ba ka para jong nga ka la ïehnoh ïa nga marwei ban pynkhreh pynkhrum? Ong sa ïa ka ba kan ïarap lem ïa nga. Hynrei U Trai u la jubab ïa ka, Ko Martha, Martha, phi khuslai bad phi shitom jingmut shaphang bun kiei kiei, hynrei tang kawei kaba donkam. Ka Maria ka la jied ïa ka bynta babha tam, ïa kaba yn ym shim noh ïa na ka. Ka Gospel jong U Trai.